Sada uslap ubajur bat ke aircraft ke batasam ha hamat ki nong shong ka Gaza menta dongenes ngabi ki kubor ki bakamnya kublai pi baro ngi pyak subhai pi shaka kubor jongi lingba kani ka channel jongi kana ki thiar nalor kathma ka bashir kei ka bla penyap komba khat prahajar ngot tam ki mensim brio ha Gaza na ka daw jong kathma ka bla ki hapadeng shipai ka Israel bat ki leno Hamas ka ri Palestine bar ka bla penkela klam yeng klam sami ki lakwot ki brio menta hapadeng jong ka ayom telang ka bakrian mat ki nong shong ka Gaza saya uslap ubajur baka jingbe aircraft batasam ka banadu henen kasngi hadu menta ka bakat kum na ka kubor ka Al Jazeera News ki nong shong ki bala shushong dara ha ki benta bapher don ki yeng dara ki bakhambyang don ru ki bashutap malu mala da ki tar polen Henry hapdeng jong ka jingjur uslap ka kalapendap bat kalarung shaki jakasa ki jongki balapan kelaru kom kawa ya kilenti bat ki jakasa ki jongki kumbangila banyo iling ba kani ka video kalalong ka jingkordet ka bahadu kata nalor ka jingting ka jingyap na ki bom jong ka Israel ka jing bom biang shu ka bam ka di ki dawai dashin menta ki haban mat sai kani ka jingkordet ba ki bakham shakta hakini ki jingkordet ki de ki khnaren ki long kmi ki temen ki kro Komba ngila banyo lingba kani ka video balayo ban ring yo wei ubriu blaya lingba kani ka kabla dap ha kani ka jaka kabala kelaru kom kapong ne ka wa namal ka jingkher uslap ha kani ka jaka ubla rai klong bla stop las pan da ka jan hapdeng ka jingkhriat Henry shem la salia banyaj bank na lor uni urang ba shibun ru ki wei ki blamat ya kani ka apot ha kani ka jingja Omdan manu ru ki ban perkhat yengi hakat kani ka jing kordet ba penpau ki nong shong kani ka jaka ukhun janga udon hapadeng ka jingpang na ka jing kriat tasam ka khun kan thei ka hap ban pedang jingbam ngilong kum ki nong krong penpau sa ka wei ka long kumi ka balalai phupras nam ka karta kani ka thma ka bashar khei kalawan ra shibun ki jing julor ka yeng ka sam ka jing yap ki brio ki bala palat da ki khat hajar ngon daki lak ngut ki blak kelap headwear bat kelak klam yeng klam sam hadu menta padan kanu kadak bankut no hindai kadang he badang shirkhei shushu kumta kathma padeng kini ki arliang mamla kampat kut setia royai ap batngi ki weipat ki jingja na kane kathma lingba kane ka channel jongi bat ba pinyo ru ye ki weipat ki khubor na kane ka channel jongi sobha banda subscribe ya ka benta ki khubor bathmai Kublai Shibun